出国那个 Schlemm 中有脑山戏嘛。Kawai ke yeng ka badai ka quarters jong ka tanat PHE ka badan hadam tring kala ingkong kait adin ka jing sha bamdu agi tlit ding hagamit jong ka sing sat jan kani ka jing ja plu ding kala ja ka por kumba kandai biji min mit bala suba jur ba ka jing kem ding kan san jong kani ka yeng ka badai ka yeng mau bala tap da ka tunom kala bandai na ka jing thut jong ka boarding kat kum ka khubor bala yo la ong ba ha kani ka yeng la shong la sa di lai ngut ki breu Ndai ka por jong kani ka jingja kem ding lo ong ba shim la don breu satya pat kumta kam shim la don satya kanu kanu ka jingja ba sosi laj no tang ka jing julor bat jing in khong jong ki jing don jing em lau ke chi ka tha khu na ina kang ta la خليني أقفل ليلي منيح منيح